Ka Jowai Ladrymbai Khliehriat Tourist Taxi Association hapo kajing yalam u President Jongka u ba langkar menta kasngi kilayo ban yami pajba kum ka association ban lewat Jowai na ki driver jongki ubletip kerteng kum uba dame hi paya pepeng ubeleja na do ka chipel torik jong benai akos arhajar arpewar. Kaseng hibarok kawai jong kinong kamai kali badon hapok kalama jong ka Jowai Ladrymbai Khliehriat Tourist Taxi Association ki dap daka mensim ka bas ngeu khia bat ki pen remjor ya kini kinong chim kabu man ra bor yo ni driver jong ki bat ki kerpa ro ya ki bor ki badai pe kam tam ya ki pulit bakin ngeu bha ban tre hitom khnang ban lap sai cha eu ni driver jong ki udon bat mano badon kti ban ra bor yo ni driver bat ya kani ka kali alto 800 jong u